Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ke UDP East Khasi Hills District Bati Tostar Welkhan, Badai Ru UCEM ka KHADC, Ulapan Pau Bahaduk Menta Kampat Don Banong Ban Penduk Tiket Yanu. Namar ka State Election Committee Kampat Syong Haduk Menta. Ulai tu baka jing slam ban syong yak Election Committee jong ke UDP Sengkme, kadai namar kidang bon kam ban penkre yak jing rakhi, dap arpau sans nem ka UDP ha ka chipau terek unai luar arhajar arpau ar. Namar ka khatway terek unai lur ka hap ha kasngi ublay. Hakani ka jing rakhi ka UDP kan pleno yako pestray kam ka bapura, kabadan hajan ka Shillong College, bat kan boru iki program bapher ha ka day kasngi. Ha ka ju ka por ula pentem hadin baladep rakhi ka jing dap arpil sansnem, ka UDP State Election Committee, kan sasyong yaka committee ban penbanano iki kerteng, jong ki kertong ha kasin ka bandingkong, na kabanta ki election MLA House nem arhajar arpulai. Iko abanikan bat pi nomor pidei no yalam jong ka UDP kata ma iska sel bat support jong ka jala ti iko abanikan bat pi kidan hani kisngi ba kino yalam barem ki badu tiket kidan ka jisngi ban yaw ban kitan ka jitmu ban pawe ta ka UDP batumai ti kini ki barem ki ong ba ki pendu ya tiket ya ka yaki ki tristong kumoya yang ba pindo kemudian sumer kembak menaj pariat kami kubur cuman salam nak liang jong pi kino yalam boleh pimut penduk tiket dia no pimut tiket kawai ka mga kwa ban pinsaya ka jingkali ka jong pi ka long ba hadu menta nakaliang ka parti ngimpat declare tiket yanu te kata ka question ban ong ba penduk tiket kampat arais menta namar hadu menta kum ka parti kum kata ka state election committee hadu menta ngimpat syong ban rai na ka benta ka tiket jong no tinggi pai na kong ba bindo na mar de way senior kan pat ngi ba ngadi ban yo mo uya ka tiket ti kan nakai ka daw ba boleh ki mut pendrong no yo ba lambor nakai ka daw Tika kadaw jong ka kes jong ba bindo kalong ba nadu kasnem arhajar arhuwe ba lambor ula adep ai da ka jingtho sya ka parti ba nakaliang ka jong u don ka jingtmu ba kwa penye so no lani ban contest hakani ka election arhulai na ka parti UDP ti yakani ka kam ngila ya keren haki level cukum ki nongelam jong ka parti ban ngila pentip ru yakani sya baro ki dekhot jong ka taka pur komiti ke jongi hakaba baro ki dekhot ki la de tip yakani ba ka don kani ki jingtmu ban nakal yang ka jongi ru ngila ai ka ketien ya ba lambor ba dunia le naka tiket ke jongi hau arpulai ten rei hadir house nem macam senam nakal yang jongi ba penduru ila penpau ya nakal yang ke jongi iru ba ikwa ban ya kun ya kan election na nongkrem konsensi te hot ngimla ban khang yang nu member jongi lane ubadan ka jingtmu ban yale election ba pankre election tenre ya kan ka kam kum bangila ong ba kadon haka jingpet benia jungi kum ki nongelam jo parti te hadu mentahi kan ka kam ngimpat ai kan nu ka rai ka balong final tengah sengo ba ya kan ka kam hi nakaliang jungi ka parti ngidang ngin sarai bet haka state election committee kata ka stand hadu mentah ka bede bukan nongkra ka jing perbenai tiket kadai banai yu kini pas haka jing sisya ngila bu ya ka target ba po ni benang ngin aino ngin penmi no ya ka first list tenre namar ba ka jarang khat ba mentah ka kenti mentau snem kadai ru ka jing dap arsan snem jong ka parti UDP te kum ka parti ngila rai ya ka ba haka ni ka jingdap arsan snem jong parti haka khatwe tarik jong benai September ya ka bangin rakhi no haka spot tarik namar ba khatwe tarik ka Sunday te haka ni ka singi ngin rakhi shwa ya ka jingdap arsan snem bat haka jo ka por ngin peliru ya ka office bathamai jong ka parti UDP te hadin kata natarai ngin sasyong ya ka state election committee ban rai pen pai sport ka jing dap arsan senam
Di kan ni program pindah tang sisngi ni. Hoi ka program kan long tang sisngi but kale second day tang haka nadu men step hak nadu shibaji arbaji untuk kindan atlik program ko ka program ka ban peniat ka state party ko ka program ba ka ban peniat ka youth wing Kadih tu apis mahi beli kan long hak tu hujan Shillong College. oh Ka house nam kena punya ka sang kan we tarik u September jang ka senam ka kelas pak pai biang kena ka election nomor ba. Babindo i ong kumdo por ba i parti ni pi ong ba. Shwai pi kran shwai bat ba lambor ne pi iwan pas pensenga shwai ba bindo ba ni kun na nongkran. ka jing sisai ka long ba ka jing pensno ka long swana ka liang jong ba lambo Nomor ba bindo hang tisngi si ong ba ngadayu nosem. Mari banyak mengai tiket tilek umupang ba lambor. Hinya apa sesuatu Kami kata ngala ong yang pimentan ba kan sasyong ka state election committee ngin sa ay ka final decision ka state election committee. Jelang ni pai hai ba don sumer ki ong ba. Ba don sumer artinya tarik pediang borom kita kina kit kam jong ba makri. Indom don nomor satu banduk tiket. Cuba tayam kindiat hang pelubat kai ka. Ti ha ka jing ade ba don sumer ya kata ka jing ong iban nom ya don mentan ne bandon mentan kata ka syong ha ingam don i ban ong alo kata. Re na kalian ka parti hi kung ba pitip ba menta wat menta ka sengiru ha ka ni ka por mga keren mangaru ka don ka meeting po no po ka bangi pediang sobhai ikat tu ka ni kiri orang ba na ka hai boy ki ba penyaso ila di ba ka parti UDP. Te ha ka arpinyo tarik ngasu nampat yo officially ka jing tip dan ngasu yo jing tip bahkan don kata ka jing pediang ya ki brio ki ba wan rup thamai ka seng. Te ngasu ba kum ka parti hi ngi haban pediang yanu ki ba kwa ban ya trailam ba ka parti. Inyo jeng tip ba iba don sumer ila tray was kata tumai ong ba. PDP ke khot ya ke kenhon jong ba makri. Dak ba penduduk tiket no iba don. Tega desa tane ka ega jeng temu. Pi ka strategi trikam ka parti hi berobor kalong ba ngi kwa ban klanya ka parti. Tega de ka tai ka nong rem. Re yanu ban ai tiket ka hadu menta kum ka parti ngi pat rai je. Mila ong iti bang pat rai yanu ban ai tiket. Henry ka strategi ba lada menta ngi su ong manga. Ngan su ong bangan yele election bangan job bet. Mo kamlong ka basok. Ngi haban yo ya ka jing syania jong ki babun. Ngi haban yo ya ka jing kersan jong ki babun jong ki pat ba. Te habangi la biang te kamut ka jing job ka don ka up. Re bangin ong lupa ba ngala penkre ngan job bet ngatarai don ni bala ban ong ba. Jelang ni pai haka juai nomor ba mulai parar ula di way. Fish pensalam ngi ku warong ba. Laban penduduk tiket si ba mulai pai mo. Pilan pensalam juai no. Ya ka jing penduduk tiket ne jing ai tiket ko mangala ong mentan kadai ka kamram jong ka state election committee ngimpat rai ra yanu bangin penduduk nengin ai ru ngimpat rai ka syong bet haka state election committee. Tin re habang apai pat sya ka district Jaintia ka ni ka west Jaintia. Ya nakalian ka district kila de pha ki kerteng jong ki kandidat. Dengan tarai ka kumbalong hadu mentahi bidang yo tang kitu hi application. Ti kitu ki application hi sara gila adep ai apa ka state tu sket tri jongi dong ka state election committee present apa ka state election committee. Mun mentah pihak jit baju kertong ban dan kenjeker man job. Katai ka de ka hoi ka we kalong ba kumbang ngalaong ngadu mensuaru ngong ba ka prosedur ka parti kalong ba ka circle kan recommend yo kandidat. Ngimla ban rai yang nunu kandidat nasuin mo wal do klan o do job ro rai kade bandan ke circle tapi menta keleng wat ikini ki MLA ki bamut ban so bang parti jongi ban ya le ban parti jongi ro menta kan ni ka exercise haka circle level kala don ki brio jong tu MLA menta ki la pan so bang parti ke jongi te katai kade kolong ba naka circle kin haban recommend ya ka kerteng jong nunu kandidat ba kini sa pass ka district sa pass state tai ka proses